Shua bengin poish kubor babnya ini pechwai kimat bakongsan. Bishar ulat ke jilla Meghalaya UCH Vijaya Shankar ya kajing terekam jong gajan Aushadhi Kendra ha Ganesh Das Hospital Shillong. Rakhi ka dorbar shnong Lawjynriew ya kajing dap chispa san pausnem da kajing penlong iki program beper. Tin KM karat Nongpoh ya kajing syat tin rai ka syat sajer po jong ka elaka Nongpoh Sildarship. Kasin basis palai po jong ka man ki ban kintu menteri rang bakdu keri Narendra Modi ban le ya kajing kilan met haswa kajing rakhe ya ke International Yoga Day. Sedang gelimpung IPL Arja Aushadhi ha Bengaluru penrem ke Royal Challengers Bengaluru ya ke Sunrisers Hyderabad dan Rio wicket. Mentangin paish ki kubona ke lengge jela. Ulat ke jilla Meghalaya UCH Vijaya Shankar ulalit jingo ya ke jan Aushadhi Kendra ha Ganesh Das Hospital Laumali Shillong. Banpet ya ke jing terikam bat ikirkom ai jing syakri. Ya kene ke jaka ai dawai ne ke farmasi latte hapo jong ke skim ke sarkar peding ban ai ki dawai ha ke dor subsidi bat ke bab playback baro apu sau kenta khanang bakanom don jing thot ikinong pang khamta mi long keme bat ki khlong ki badang syukha la senran lang ya ulat da ki he ka tanat ka koi ka kya ki samla puli medical ki nong trei ka koi ka kya ulat la yo ru ban ya kren bat ki nong up jong ki nong pang ki ba pen pau ya ka jing sngo hun ban yo iki dawai ki ba bit dor bat ka jing don jong ki dawai hakane ka jaka. The scheme also presents an opportunity for employment generation within Meghalaya by encouraging pharmacists, self-help groups and young entrepreneurs to open Jan Aushadhi Kendra, increase awareness among healthcare providers and citizens about the generic medicine will further enhance the impact of this scheme, making affordable healthcare more accessible and contributing to the overall well-being and development of the state. Kador bash nong Lawjynriew kalarakhi ka jingdap shispa sanpo jong ka shnong hinin ka sngi sajan da ka ba penlong ki program ba per kum kada ka jing rakhi ka ba kentop ya ka jing pli ya ka yeng shnong balate kum kada ka jingdap spa snem ka shnong bat pelat ya umaskon. Menteri rang ba ka jela ukan rat ki sangma balai shi mentah ka jing rakhi ulak penbena ba unno senyang lai paulak tingka na ka Chief Minister's Special Development Fund ban kersyani ka shnong ka tau. Boni ki project penroi ki batmai jong ka shnong Lawjynriew la pelat ha ka te sngi kum kadak jong ka jing pen klanyi ki jing te jong ka shnong bat kumjo ya ki kam ban kentio ya ka. I must say that Lawjynriew is a very, very forward-looking locality. Lawjynriew holds the distinction of being one of the first localities to introduce a door-to-door garbage collection system. This initiative reflects constructive approach to sanitation, public health, and environmental responsibility. This achievement was realized despite being outside the jurisdiction of the Shillong Municipal Board, demonstrating the locality's strong self-governance and community-driven development.
Kasin jam trikam jangka mai Bharat Meghalaya kalala da ka job an pelong ya ka Viksit Bharat Youth Parliament Festival Aushadhi ha Meghalaya Legislative Assembly Annexed Hall Rilbong hinin kaski sa jan hakate kalimpung lawan manishim talang di samla ki balong ki nongyelam na keleng gejala ban yakren halor kapang Union Budget 2026 Strengthening the Indian Youth Path Towards Viksit Bharat 2047 ki nong ishim benda ki lapen ya kasap ban kren ban penpau ki jing ngau jong ki halor ki mat ki bakta ki shnong ki thau jong ki sangut ki nong ishim benda ki bahak khamat ki bala shajit ki kenthop i rivaka tangsong bat i rebeklin kharbangar i sengrim chi marak i penhiam mi ki ringsai bat i ri calling do nong lai kini ki samla ki lalai ban mi khamat ya ka Meghalaya ha ka National Level Youth Parliament ha New Delhi la shamrai ka sarkar Meghalaya kala rakhe ka jingda prasnem jong ka jing sensha jong ka da ka bapenlong ya ka limpung jingalang jong ka our magnificent Meghalaya ne ka Meghalaya jongi ba ipo ipieng nin ka sinsa jan kum ka da ka jing rakhe la sami ki check jong ki scheme ba pair ba kentop ya ka CM Elevate Focus Plus but Green Meghalaya Plus shikinong yo mentoy kentop ikinong sengkam lejong ki balong ki kentei uminti rang ba ka jela ukon rat ke sangmau lapan pau ba ka jela ka don hakalinti jong ka jingkela da ka baban ba ka jing ya chekmat jong ki kamde namar ka jing trelang bat kinong song shnong rengkat kinong yalam kadoba shnong jong ka Pamra paithlu ha East Jante Hills kala pelong i galimpung ai kusnam i kito ki balale bha ha ka puli puthi jong ka sin ka basan ne 5th Academy Award nin ka sin sa jan kamat jong ka te ka jing rakhe ka long today we learned tomorrow we serve ha ka te ka program la pen pau i ka jing long kong san jong ka puli puthi bat ka kamram jong ki nong shong shnong ha ka ni ka liang uba Jasper Bare President ka senjuk wahe shnong East Giant Hills District ulay don bentalang kum ukong san kat ba u Oniksan Sumer Subdivisional School Education Officer cleared ulalong kum unong ai jing hikai karat Nongpoh hapo jang ka ilakan Nongpoh Sardarship da ka jing job kalala ban pelong ya ka shat sajer ka baju penlong manla usnam halum wirto Nongpoh Riboy District kum ka jing rakhe ba kongsan ban pen i ka jing shat tenrai ka ba kongsan bha jong ki pai riu lum hakate ka sngi la ya don lang u MLA ka Nongpoh uba Meral Bonds em kum u kongsan ha ka balala ban sakhiru ek jing shat ba itanan balai shimenta di ki samla ki balariam mila ki jong ki riam tenrai ban pen i ki jing shat ba pher kum ka shat masti shat ra kan thei bat shat shurwat ha bakran ha ka jing yalang uba si mula penpau ba ka shat sajer ka pen i ka tenrai ka ba compare bat ya ka riti dostor jong ka right Nongpoh da ka ba kentu ya ki nong shong shnong ban penne pensa bat ban omklet ya la ka jong ka tenrai wat hakini kisingi ba menta Kiladon shibun kirat kishnong kibla sedang ban klet ya la ka jong ka tenrai ndre ublei shomle ino ban penni ya ki kraw perkhat Ibadan kar komi i jengai ban penti kena bageriti ke dostur ke jongi kenne kan sa nyuma compare bon pedeng jongi ngalong Kristen hagi kenhun balang ke paper bengi dan pedeng jongi ke barang dan haki niam KHASI ki niam tenrai ni kiwi ki jenge compare de ke bakomsan kalong bangim de ban klen ya ka tenrai ka bangingi wan ke eryong ka baklan borbha ringkat ka jinghap upria kalawan ban syok kertep ya ka Southwest KHASI Hills District henne dang step ka bala penjulor hadon riu puprat li ki yeng bat south li ki school hakeleng ki benta jong ka mau kerwan bat ranikor CNRD block kate ka jingja kala jia pedeng sau bat san bejimen step ka bala kta ya kumba lai spa ar pholaing ngut ki brio Henry Donbok ba omshim don kanu ka jingjia ba sngosi kat kum ki tilong khobor la ya tho ba ke eryong galakta ya kumba arpun riu tli ki shnong hapo jong ka mau kerwat block bat artli ki shnong hapo jong ka ranikor block haka babuni ki yeng ki sem kila sha rong no katunum yeng bat ki ding kila sha rat na do tenrai kabalan nang kham penjur shusho ya ka jingjulor ki shnong ki bala shakta bha ki kentop ya ka shnong manan
Mau Bidong, Mau Jarang, Nong Ba Marshilong, Nong Nam, Bat Nong Bray, Nong Dom. Na preng ki school ki bla syak ta abha ki kentop ya school Mau Panrang LP School, Laosnai RCLP School, do alun COG Secondary School, Bat Remang Secondary School. Ki bor penyat ki dang bishari ki jing julor bat lakhmi linti bakilat jing yarap ken sapoy. Nin kasngi sa John, kabos kabakit sa prangut kinong syong bos. Ka namausin ram siya Rizabel para kalalik tinra ya uluam hajan ka jingking rilang, hakasnong maurang lang, Southwest KHASI Hills District. Kabos kalalik bantinra ya tay uluam hakapor kumba si pau bajimin miet. Hadien bakala sange nakadaw jong ka jingtot hakakali. Laingut kibriyo bakentop yung nongnya, bat angut kinong syong bos na Rizabel para kilamen sa. Yung nongnya alapenkit no siya mau kerwat civil hospital kat bai ki angut ki nong syang kalipat lapen kan ria no shani grims shilong Henry kita barok laingut lapen lait no hadin bala kami benya ki pulit ki lapoi shi kata ke jaka ban bishar ya ka jinglong jingman bat pelong ya ka jing tokit hapo jang ka Motor Vehicles Act bala tan no ya kata ke bus siya mau kerwat police station nak benta ki kam badangsa. Hakas ngi ublay katura Secretary Shrine kala sakhi ka jinglong kentang jong ka Palm Sunday da ka jingle niam bakirpang. Lasdang ka jingle niam da ka jingi yat pai ba jong ki pai riu ngai. Ki balara i ki slatlai. Ha ka balalam khaman da ginong yalam niam ki bara yu ding phna bala pendai da ki slatlai ringkat ka jingruai ki jingruai niam bat ki jingduai. Uling do niam ula ker khui ki ni ki slatlai da ko khoi ha shwa ban penrung yu slatlai shayeng meni. Kabalongkum kadak jong ka jingle niam ka bakintang. Hakani ka jingle niam lawan Malaysia mentalang de kipat riungai ka bapen I ya ka jinglong kawai bat ka jingai. Kejingi per jingmut kalami ha kapor ba penlong ya ka dorbar ba basau jong ka kur meliam ngap haulum pomblang smith hadian bakat tu kat ningut kidkot na kisnong bakentop ya kalait lingkot umtli puryang nongkinri lat kerhong rangplang bat rasong kila keno baki klem yo bandrung kini kidkot bala syakta kila kam baki rang bakur na kisnong smith nong krem bat yau pomtia kila kentat ban ito ya ki kom kidkot jong ka kur wat hapadeng bay de shikur kila penpau ya ka jing bom hun halor ka jing syak kentat kur jong ki klem da pensyai ya ka daw bat ong baki kwa ya ka jing syai halor ka tenrai jong ki dikhat kila pensngo bakani ka jing ja kalong ka ba pensngo si kthang bat maham ru bakala man kta iki pateng banwan habangi tmu bandrung kilat up lupa ta kita ki rang ba habar ka git kila khang khar dop ya kata ka git ki be ingi longkom ki rang ba ni rokum ki long kami ni le hang tungyong to ba ni ya kren ka ba shai ka ktien ka thali blai la ai ni ya pin shai hang ni to ya shong ship hang sho ban long ka dorbar ba to ni ya kren ka ei kata ka jingkren jong pi ka ei ka jingkren jong ni henry jendat ki ong ngim dang kam snap ya pi pim dang kam ban juba pru to kata ka pelingok nganyi ka baar ka dei ka jingkan tho jong ki ba kito ki bawa na kasnong nongkan ri ki thli ki rensong de ki puryang kum tater let kerhong kum tater ter kim dei kita ki milim nga habakat ba ka jing tho jong pi ka jing khot ya we jong pi pat ka dei ka dor bar ba kur jong ubri nyau trap nyau skum ka parish Nongpoh Hari Boy District kalaraki kasi ka bakirpang menta kasngi ha ka ba kala play ya ka yin mani bathamai ha paham rio lumberhing da ka ba pinya hap ru ha kasngi rakhe ya ka Palm Sunday ya ka ni kasngi lasdang da ka jingyat procession jong ki riungen ki bara ki slatlai ka balong ka dak jong ka jing priang sngob ha ya ka jingwan rung jong Jesus Christ sa Jerusalem ka ni ka jingla niam ka deiru ka dak jong ka jing sedang jong ka tayo bakhoi lapan kentang ya kani gayeng meni bathamai bala play da u Reverend Father Paul Olfindro Lincoln ubade SDB Provincial Berim ka Shillong Province ha ka jinga don ringkat jong Reverend Father Peter Simle
parish priest ke Nongpoh, Reverend Father Saulus Kharpran SDB, ki sister, ki catechist, ki rang bak balang, bat ki hajar ngut ki pat reungai ke balang Catholic. Naiti na kabenta jodi. Mentang ini pai pat ki kubon na katan chatai lamingi. Kejingelang bakongsan jong ka steering committee jong ka seng BJP na kabenta ka election banwan syakaying dorbar tawan ha Assam kalalong hindin kasingi ha office trekam jong ka seng ha kejela. Uhe nong yalam ka BJP bat uba longru u menteri ka terat ki kampo iyeng ka sarkar pedeng u Amit Shah ulai shimenta ha kani kejingelang. Ubala banjur halor ka jing penkre jong ka seng bat ka jingla jong ka na kabenta kani ka election. Hakani ka jingelang lapan lek jingmut halor ka jinglong balak re jong ka seng bat ka jing temu na ka benta ka election ha ka ba ka BJP kalapan kre ban yakon ha ka election jong ka jela. Ipit metai ki kubon na kelengari. Hakasin ke bashi spotlight po jong ka program Man Ki Baat. Menteri rang bak du kari Narendra Modi ula weri ki dong song ban kilan da ka bak shi spot sngi oi ka jing ka International Day of Yoga ula pen pau ya ka jing nang kieu jong ka jing sautanat ya ka yoga hakeleng ka perthai ha ka ba kala don ka jing persya ban kentieu ya ka ne ka jing le yoga wat hakiri kom ka debuti Menteri rang bak du ula banjur halor ki jing jet ban im ka rukom im ka bakoi bakhya da ka ba pen ken mau kat ko jong unong shna dua halor ka jing di duna ya ka shini umudi ula pen slori ki nong chong snong ban penduna ya ka jing penan kam ya ka umpnyang bam da shi spa kom ka sin jam ban ya dana ki jing pang. मेरा हमेशा से यह आग्रह रहा है कि आप सभी अपनी फिटनेस पर जरूर ध्यान दें। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में अब 100 दिनों से भी कम समय बचा है। पूरी दुनिया में योग के प्रति आकर्षण भी लगातार बढ़ रहा है। अफ्रीका के जिबूती में अलमिस जी अपने अरविंद योग सेंटर के जरिए योग को बढ़ावा दे रहे हैं। वे यहाँ की कई और जगहों पर भी लोगों को योग सिखाते हैं। आप में से कई लोगों ने इंस्टाग्राम कंटेंट क्रिएटर युवराज दुआ पोस्ट पर मेरे से रिप्लाई को लेकर कमेंट्स किए हैं। उन्होंने मुझसे आग्रह किया था कि मैं उनके पिता से कहूं कि वे शुगर इंटेक कम करें। मुझे खुशी है मेरे अनुरोध का उनके पिता पर सकारात्मक प्रभाव पड़ा है। Menteri Kabinet Yadari Rajnath Singh ula penyai ya jingalang baningkong jong ka informal group of ministers halor ka West Asia ka apkandai teri ulaber ajar pon riu da ka banjur halor ka jingdon kam manisya menta shit rem bat ka jinge trelang ban wengi ki jing e hakani ka than hakani ka jingalang la pelet jing mut halor jing mentoi jong ka India baken top ka jing shngan jong ka umpnyang bat ka bhagamiat jong kinong India ki basa shabar. Bat mentangin pai pach ki kubona keleng ke pertai. Kili nak Houthi ki balakrishan da ka sarkar Yemen bat Iran kalarung hakatma Iran da ka basiat iki namding bat hiertma di drone ya ke Israel hakasin maningkong. Kani ka pau kum ka jing nang jur ka jing akan at hakani ka than ka baladon benta lupa da ka Amerika ka Israel bat ka Iran. Ka jing halor ka no kings kalakta hakalengari Amerika hakasi sajan hakabadi ki million nong shong shnong kilayat pat ba ban persya ay jing sinshar jong President Donald Trump apeng jing jong katma Iran kinong pelong kilap baki don lai hajar shi pangut ki jing ki lengari kadai ki jing ki kabado hakashi
history jongkari Amerika. Paj kubor ya. Royal Bangalore Wasdang ya kajing elek kai penek ya kenam lado da kajing jom. Hadien bakal penrem ya ke Sunrisers Hyderabad Nongpoh wicket. Kajing elek kai play jong kasin bakat kenai jong ke Indian Premier League HM Medium Bangalore. Be ya spa run ke RCB ke 8 pau lanjong ka bat kelala ban jong lai bat dang sa Nongpoh ke wicket. Hashwa kania ke SRH kalabu eka thong ke ba run but sha penhap no handai wicket na ki arpau over hadin bala banti kong pang long juman keseng hakeleng ki bela Ura kajing kalong kat research kajing atpun ring sngam kau hau bentak si kalong rai nak sisa kajing lap kalong iway imitar haba pai research kalong research jing kalong drup kendai nak sisa lap kalong r milimeter kat bahajuai pat kajing kalong research kajing Celsius kajing sengam kau hau ni kalong nyo po anak sispa kajing hap slap kalong r milimeter kendon haki babon ki jaka hatu ration long bajuai Shuban poi shu bekut jong ketup kubang ni pek biang sisi ni kimat bakongsan Bisharulat ke Jela Meghalaya UCHBJ Shankar yang jam jong Das Hospital Shillong. Rakhi ke Dorbash Nong Lawjynriew ke jing dap shi spa santau snam da ke jing penong iki program repair beker. Bin KM karat Nongpoh shat tenrai ke shat sajer hapo jong ka nong jong ka man ki bat kintu menteri rang bakdu keri Narendra Modi ban le but challenges Bengaluru ya kesempatan ti polok atau gila poi shubukut jokot kup janmet yang bat pila shai kes nyau beji janmet kublei pi baro